Ka Voice of the People Party ka badai ka sengrulum ka badang sumisyen shwa ka election banjit economic mat sa ka yeng do bar thau ain ka jala ka bayalam do ba Ardent mila basayo moy kumu president ulapan pau ba ka party VPP ha ka ni ka election ka badang sudam kala job pyrshah ya ka bor jong ka pisa ya ka ni ba Ardent ulapan pau ha ka jelam pai ba hamadan pulo ban pen pau ya ka jing songu ipai ba jong ka rilum khasi jaintia kibala ajing kershan ba purai ka party ha ka ba kilayo ban job Yidan Southly ki jingjok ki benta ki bangingi jok kong ka party ngakwa bani thu EP hagani ka por Yidan seng ya ka party Yile syam jinge yile kendo jinge banyo ya ka registration Nantang habi kun ki si ka sarkar kabala kangi kinoi kai college bagimla bani don benta haga seng sign protei namar ki kwa ban khanglat yigi babun kinoi kai bakin ye so bani ka Voice of the People Party Kumbashisnam Duna arsngi ngelayo ig registration ngela job kis siga sarkar ngiyo por tang kumbashibnai tam ban penkre ya ka election shibnai tam haga jingia linti gajingi ngela job hagi Southly gi benta banga kwa yepi VPP bapin kenmau yakini ki a ki banga kwa ban penpau haga ni ka por ka bamenta ka baningkong ngela job ya ka por pisa kata gade ki jingjop ka baningkong Yun job, yaga bor pisa. Ki hes pa ki baile pyrshah ini kila kelem. Kata kadai ka jingjop ka baningkong. But what ka seng ka bala job buntam ka basinsyar sansnem bat minta ka bayolat banyalambiang ka sarkar. Kamla klem de menjur ba upra ula penwit shisha yaki. Hakali ka election. Laraday ba kami ka Voice of the People Party nganut panong bagani ka sansnem ka pamenta kay ka NPP kan sinsyar marway ya ka jela ka jingi nray donbok ublay ula say yingi kiriw dap shinrang kibani ïakhun ya election klem ting ya ka bor pisa ngilala ban pinslo to yo pat ba bat menta ngila job bat bun kila pai kmat ba ki ong ba ani ka jile menta pleng kanong bat ka VPP nang ni shakmat kaseng NPP kam ting yanoi nuru kiway pat giseng sign pertay nrei ka ting thot menta ya ka Voice of the People Party nang ni shakmat hoy wala ringima ban job pun nrei ngala job ningkong haga jingile ka jingi bet ya ka bor pisa Kabaar, ka jingjop ka ji kalong masinile election ka VPP menta kala de ka state party kam de show ka party ka papinong bandang de ito ngile yo ya ka ji ito kala de ka state party shisinile ngile yo ya ka jing ito kom ka state party bat ka vote share ka jingi kala kiyo hadu kata ka jingjop ka balay ka jingi kalong hagaru kam perkat Leni katakan narrative kabangi jong ki kasi jingi habagi le election kim jupet ya ka party ki pet yo brio ukasi ujiet nakatanang yong ha Meghalaya ka politics ka namarba kalong personal centric ki brio ki pet yo brio om ya ka party kom kinong ilam ngila election pet ba banong kata kalong ka babakra Niong ubriyo ba ka party kilong kum ki arliang jo ka pisa kan hapan bha bro arliang kamlaban bhatang siliang namar kata dang yong ka don kamban pe ubriyo kum jo ya ka party dai namar kata lalingo angan habala job u kyrtong jingi na po marketing lalingo angan habala job kyrtong jingi na po morai bagila lingo bala ïakhun shibun ba ki constituency Hanong kemai bada po mau pelang tang upuling ejen rungim don ni yo ka jinggashan palat sahajar sanaja duna namar ba kata kar kompin shai jingi kala ai jing shai ki pai ba bagi pai ba menta kala pai shika party bat menta ki bobun ki constituency ki pun ki mong ba Ardent pabriu shini ki ong ba Ardent ai pra yangi shini kata ngani ki jingjop ka jongi ka balai hagani ka jingai lenti ka ji nila job ya kini kita ki jingai lenti ka basno tunat kolong bagi pai ba ki mong ai briu yangi menta pabriu shini ki ong ai pra manla ka constituency ki pan pra ka jingjop ka basaw ka jingi kadai ka bangala kren hapo sorong kam ngong baga Voice of the People Party kan sa shimno ya kata ka jakala ni ka binta jong giseng rulum ya kata ngilale menta ka Voice of the People Party kadai ka seng rulum ka bapaka ka banala ka bakipat ba jong gari menta ki paikmat bat shania
Hagani ka kinti ka pamenta ngila day ban yo ya ka sarkar seng rilum balai lam da ka seng rilum hendrai pla I ja ayu la shet kita kiwei ka seng rilum ngila tu no ya ka sarkar banyalam hendrai ngila jit bandan ha kalyang persya kom ka parti ngim jit bandan na ka por nagalang ka jingi ngila kwae ya ka sarkar banyalam da ka seng rilum ngila bo iki kendon ka makat santli ha ka tu ka sngi ka bangi terwa ban ai ka jingkershan hendrai ngidang pinjam sur ya katakan nongrim ke jengi banong kamlelai lada phimla ban pediang ru tang banginum alat ya ke NPP bahkan pai biang sikabor ngin ai ya katakan outside support lani ke jingkashan ke banabar ndrai wat ya kata kim shim la pen sngap ni mongile I ke ai ke belaja o don kiseng ki bakam begini ginongalam ki baklan ndrai ndala kli di ginong tho kubor ngile iling ba kilat pathai kubor kilong no le amno la le show UDP na khamat tingi habut bet na din ngingin buat yang abang imdai ban buat ko kipat ba ka voice of the people party kan yang hakan nongrem ka scam lara ka don ka sarkar kan don ka nongrem lara ka don shabar ka sarkar kan don halor ka nongrem Hakaway pat kalyang kum kadak kaching ay kublay bat siu kalyang yu nong thao ya kaching ruay lembat yu nong ruay may na pana haupra kabalaktik ba po kari khasi bat jaintia bat kumjuru wat shabar jong kari India ka voice of the people party menta kasi ka khatpratrik kalapen kop buram ya kitegi arngut kirang ba Shimya upra kawan beton kajing sensya babe ikwa bengkuno usendrom berhak bukan salah benci inong liman kajing kemyan shalom mentang kijing sakit yenban Kongen kona ha upra Bagen pana ha upra Maina pana ha upra Lama ngimba ha upra Ini nong kau cuma ciruai mah pak smiling face hilga Oi, deixa. E para não roer, mano. Compra! Compra! Vai bien. Vai bien, compra.